Namar ka jingso kya halo ka jingkhoi ka jingsuba hakiyo ki hat ka executive member ka khasels autonomous district council ka congress Mary Kharpuri ka bdp yaktan market halor ka jinglum thup jungnyot apo ka yolai lengkot kalapan tip basyan bakatan trikam kan sakhot yu sodar ka ilaka lai lengkot banweng ye kati ka jinge habai keramat kilap thai kubor ka em market ka congress Mary Kharpuri kalapan pau ye ka jingso kya halo ka jinglum thup jungnyot hayolai lengkot ha ka ba ki pai ba ki hap ban mat ka jinge na ka tai ka jingdan kinyon shushu kalapan pau hadian balshimti no hi dakatanat man penya ya katay gayo kata hau nai nai tung mantaus nem kinyut kila dan lupa bat nakaliang jong katanat trikam kala persang ban lit bread ikitay kinyut henry ka jinge bomi kalong ba omdan jaka banthe ya kitay kinyut alor ka tuka kubor ka bami men sito din ba bede bat kayo la din kon ba la shakano ka KHDC ba Klemshim kia bede ba kitu kinyut ki balakan don kum tua ka kayo tina kalian ka chonga kum ke ya men cha chonga badi pe ya kami ya ka yo tinga syukur ban pensai hang ni kendian ba hoi kedi ke jing shisha bat kalong ka ba smokia hiru ba mo ba kitu kinyut kin lang kum tu bat kin chulum kum tu ten re na kalian ka chonga council hiru ila shim kia ya kan ni bat namar benta kelap penyaji dekat department ban krong ya kejing krong na po kini kayo la lingkot na do benai Julai na do ndru tarik la shimti hino dekat department di hadian show bangin shimti ru jing shisha itu kinyut kila dab dan lupa hang to tibat kalawan ke report ru na kaliang ka jong ki inspectors kan ba tu nyut udan be hang tu temental le tu lang lang shusho namar ba nakaliang ka jong usadaru ki Klemshim kia man pen khot kat ba nakaliang ka jong usadar pat kila de shim ya kapisaru na ni ka council habede bat ban pen khot ya uni nyut te kani kalong ka basusi namar bale ba ni klemyo e ka report ro mo banong ba kandan ka report ba uda unyut la lang kum tu tenre nisui menakani hakilat pathai kubur kunto te nakaliang ka jong aro ngako ban pensai hang ni ba kawe kadau ba kalong ba nakaliang ka jong ka kini ki inspectors ba ki let chatu chaga yoru ba ki thmu ban ni bread yo ni unyut ru nakaliang jong ka snom kim ai ka jaga te bat bun sen ru la ya kren bot sadaru te mio e ka jaga ka ban bread yo tu unyut te kani ka bujing e shisha remde ba om bangim shim kia ya kata tingi ru ngi smokia namar mo ka khoi ka suba ka long ka we ka ba kongsan ba bat kinong shong yo hang turu ki la mudui halor kini kinyut kade ka jing shisha ba kinong shong yo ru ka long ka penwet mon le sina ka jing sma ru kinom la ai ban shong yo to te bat ekipat ba ro ki bongan the jing the ro kam long ka ba itanat te na ka leng ka chong aru ngan sa shimkhia biang ya kani bat kabangan sa khot i sadar shapo ka office ka ba kumno bangin pen bet namar ka badon ka me ning kong e kadi ka jaka ka ba ni kwa ban yo ban bread i to kinyut ti kata kadi ka we ti bat nakaliang ka jong ki officers ru kini ki inspectors ru kila phone i sadar bun sen ma sadar bude u bape ju bakmi di ukli jong ka ilaka te long jing shisha la long kat balong ru long la de ban ayo mo ban at least ban coordinate lang ba ka council ne ban inform nam si ka council ban try lang ringkat ken dai kan chumi kan san pa kom gadi ka khobor pa de kam long kam itanat ke no ka collection south sen ge ila shim taman pen kho union namar pi ha ki balai bangi sa shimti no naka shimti ban penya de ka department ru na me barosh katahi penya hi da ka committee mo nang the jong ka ilaka nang the tenrai ba tang ka pisa ka barem ro ka bakidi ban siu saka council ro hadu kan menta ka singi kimpat la ban siu lot ka bakishim wai ya ka tegayo kadang sa pending hadu menta ka pisa ka barem ro kimpat la ban siu reason ka dei ka kadang sa ka ta ka pisa kimpat la ban clear no tu bashim wai and then plus pada nakaliang ka jong sadar pada nakaliang ka ilaka nang the pada ki pan palat ki rate kaya ka long amount belong very low which kabam yaha but kay kaba the previous years kabangi IY
Di nakata daw ngiru ngi klem la shuban ai katuka amount namar ba ila akut ka balong very low. Di nakata daw bangi sa shimtino na ka department mentala lai benai la kala kelek ka department. Mentah kejinge akalong bala da mentala i penyai da department pedero la persang ni unyut bala phone sadar long mamyo ti ka caka. Di nakaliang ka jongi ka department ngin shimkia ngin mentaban kumno ngin ile ka bala ban weng no itu nyut nang to tibat ngin sakot langi sedar ba mo in tray lang rekat bangi bangin yawa di kata cakal se ka ba malibret itu kinyut uni uba shimwai ro uklem clear tang kapisa ya saka council di nang to sa shimtino u sadar di sadar pada hak to kapor na ka office ro ila de shim kapisa te kapisa ila de shimban bin koi ya kane ka ya kayo ban wengi kita kinyut kapisa na ngiru nila depsil ka kapor baka shimti pada no ka department ro kadon ka report ka belum very clear ka ba kitu kinyut kidang sakut di hang tu tingi la dep ai ka shiti ru sha sadar dre sadar pada iklem shimki ai ka tang la ai ka shiti ba in reply alor ka tu ka shiti jongi ba pin khoi no yunyut nama kapisa long nila depsil te sha sadar kani ke ka bujinge pada ini mentai namar balai ba long nakaliang jong sadar long isnga man bat sagawai ru nakaliang kasnong ru kimai ta jaka tingin persang kat ka bangila na ka department pada menta bani pen khoi no itu nyut manin khadi sadar ba nin ke kerpat kan bain ai kan ka jaka ne kin ya berkat lem kan menta no ban pen khoi no nyut